Ka Federation of Khasi Jentia and Garo People North Khasi Hills District mentakasngi kelahiar cakisnong terso hari bohoi. Kabade ka weni kisnong kapur bat kajala asam banai ais ngubhat ka jingtiam piano sya kabalang kathalik kabadon hakte kasnong bakinyo aban penon kam ha jing syakri utrai lembah kaput katem hadin banak liang kate kabalang kalajing tho sya kaseng bakidon kam ekte ka jingtem ya ka jingtem piano IT sya kabalang kathalik terso dau ba Luis Starlindo ubre presiden ka FKJGP North Khasi Hills District. Haka jingdon lang ba Moses Lamare ubre orang ba balang ba Matias Mujay rang ba snong kinelam kaseng nadu ba Gabriel Sun ubre Education Secretary Ricky Majau Information Secretary Banroy walang presiden juga umling circle bat kiwe nakliang ba Luis Starlindo ulapan pauru hadin ka jing ajing tho sika balang bakidon kame ketika jajing tem ula simkia ban pedang ketika jing kerpat jong ka balang daga bakentu wala ka jing ai barit jong kasem hari ban pedang ya ka daga mesim bakeloy kumba kadai ka balamang nakamta ka jing syakri ya ublay. Bun ki kami ale apo kanega senang nambah ka jingerap jong ka district nambah jingerap jong presiden secretary bat ki district ki office baral jong ka FKJP nak kesil jungi kublai sibon ya ka mensem yarap jumpi ban penkiu nam ta jungi peladang dengdai ki badang sedang henry piju ai mensem mengin rapor support bangin kiu bangin yada nam ta ka ri bendro paneda nam ta ki beriu ki padang kam ni kata ka jingerap jungi ane paneda kata limang bangin yada nyerap tanya ka balang Katolik Andre ya barok ki kendhonyam ya barok ki school ya barok ki senang ki tau ila jule nang por super jule ban selok nam ta ka jimbang jule ban kentiu ban senang ban khalau ban pen i nam ta ka bah kamet aine ki senam mila ale sibun ki program nam ta kuno ban pen i ya ta ka jingsai ka start ka jingsai sa kini ki jaka ki bangsa apreng jong kata ka jaka ka bangat apreng ka jinghan ni khon nam ta kumno banyo kitiki jaka ki bangin hap ne kon banyo bakan wana sa ka jaka jungi nakaliang jonga nadu ba nilaslang ban pom ka hadu mentah nilawan ban bisit sangane ka snong nilawan ban le nam ta kane ka circle hangne hapo terso bat min hap hi ban simkhia namar ba ka dei hi kasnong kabaya sendak lang bat ka asam kumbang itip ba kane hoi ni tip ba ka terso kamdei ka snong ka land dispute andai ni tip ba man kapor nakawai kapor sakawai kapor ka panni ya ka jing ya kan ap hapdeng ka karbi bat mungi kijat bener khasi ka briu no trap ka don sekne ki than jongi ka bahap po ka terus riboy ni kinong yelam balang ru haba ni ki eksai mangi nakaliang jong kinong yelam seng balang nga kan mau bagi bobun hi kinong yelam niam ru ki ai ke jing kersan wat la rakimla bantur sakmat sapran de ki ai ke jing kersan ka ba napo ka ba ke jing ai mensim ke jong ki ba mangi ki nong yelam ki bangin tur ban yele bat kuwe bat kicat mendru ha kabri no trap hi brokawai bro siata ngimla bendan haman laki minit man laki kenta dika ke bangila ban yetrei bat pi kalong bangin ai mensim ban yele kum ki briu kum ki samla ki badan kemensim yele kejing syakri ke jongi bat dei tangmangi ki sengmalang ki basyakri nam ta ki para briu de kinong yelam niam ro syakri nam ta ki para briu